kinoi lam ka min saw CNRD block demand committee hapo ka jingalam UMLA ka mau kurwat constituency uba renekton lingdo tongkhar lambat ki riu rangba na shispa khat pratli kisnong haka khandai tari uno pra araja arpusan kila yo banya kendu yo menteri rangba ka jela ukonrat ke sangma haka ba kila dawa badon kam ban phya block thamai no ya ka mau kurwat CNRD block namar ka block ka badon menta ka yar bat ka he shabapalat Habakran sikilat pathai kubor chairman ka committee uba commander sang pliang lambat UMLA jong kathan kilaong kani ka jing dawa block thamai ka dei ka jing ang not ki pat ba na kisispa khat pratli kisnong apa kilaong banakalyang ka sarkar kaladap ban shim jing ithu ya kani nolor kita kilaong watla kampat don kanu ka jing kular na ka sarkar jela ndrai ka je kran kalalong ka basngau tenat mat ka bala ban poi se ka jing urlong Bat sutenap itu akan mau bah kaladon ke jingmi ke mention na kaliang jong ka sarkar hapo assembly hakapor hakabai ba hamlet doling ku minister senatri kaladon ke mention ya kene ke jing dawa jong bai ba ki na kaliang sarkar kala recognize ya kene ke jing dawa ya ba kala notice ya kene nadu arjar khanreu hakabai DC report I latho saka government bat tip ya kene ke jing dawa jong bai ba isu tenaru kaji kendu meski pada kaliang jong I CM kalau positif kaji akran wadla IPCI kadang-kadang kebenaran le ban declare amar ba ongro kawade ba ladangi declare blok indum declare takawai sendon ketu kene ki blok ke ba sa declare lang kaju ko for hendrei kindang study seriously kene ka jing dawa jong pajba jongi na mau keruat blok ru ngaskuar ban clarify hangne kanang ba kinam tu bakala bakane kadibet ki jingdawa ka bambi na kaliang jong ki pajba ki bahap ha ka mau keruat blok namar ha ka district jongi ki don art li ki blok kadon ka mau keruat blok ban kadon karan kon blok dikane ki jingdawa ka ta kane kami bet na ka jingkwa jong ki pajba ki bahap hapo jong ka mau keruat blok balaki don ketu kane ki snong ki bahap ha ka ran kor konstitusi ndai ka blok ki hap mau keruat Jadi kita kecikwa kenang benom dan ke confusion hak kedai bat ke interest jongi kene kami bet na kecikwa jong bai ba ki bahap ka makor blok kita ki kene onge bagi sedia ke song ka will jong ka government mar ba itip ya kene ba kene bin ka political will te ngikmel nanti ba kene ke sarkar hak jingalam jong chief minister balong so dynamic ti usutu baik ki kam rujuk keren lanter bagi kwa bandra ya ka sarkar sajan jo pajba te iskem bagta kan de ke ba la jukren na bos ko por aki por baro ke jukren ikmel ti gele yo iru ya ki create ya ki blok ke mai ki por fladem par gelo ikmel ti ru ba kalong kabala badlong ban yo I biang ki blok mai se sen pat bar yo I ki jingla ka chakri khamba na mar ke ka blok office ki ba jan e pajba kam pajba ki ba kinong rep pajba ki ba kam ko bon jir kam kidle bisa blok ngi milti ba kana ba ka penjan ka blok kana isya ba sarkar ka penjan ya ka sarkar ka pajba ngiwan hangne haka kerteng jong ka mausau CNRD block demand committee nakleng jenga ba komunal champion ri chairman ba iba edelbat ide kum secretary te kum mangalong apa kejingilam jong MD ngelayo banwan ye kendo ya chief minister badan buram jongi sar konrak sangma hakba ngela pensngau ya kejing don kam hakba dei ban create no sakawai ka blok ka patmai ka bahap hapo ka mau kurwat CNRD block de ngela propose ban ai keteng ya kene ka blok mau sau blok tenrei nakleng jungi ru mentar sengi abang ngela kedau ya kene nakleng isukmen bana kleng CM uang bang ya kene ka mat lada bersengau lupa da MLA bat kiwi ki orang ba te kalong ngala banong bagi jingi kendu jingi kalong positif wat la shim la ong direct bet bangin hawat ngin ai ka blok dan ring ngisung thu ba kadon hak lenti banak leng jung UCM uang bagian sai heshong daga government bat asian hi ngi scam ba ka hakik bor ki banwan la daga government ka thawi ki blok ba thamai ni khmi lenti ba ka mau sau ro kandai ka wei na ki blok ya ka ba ka sarkar kan sai bat UCM ro menjur ba namar ba nakleng jung uang ba ka dong siliang kejengi namar ula wanteng sete uang kalong ka ba dei hok ban ai de ni mi lenti ba ni kermen ba ka blok ka ba thamai ka jengi ha ka ka thain siliang jong ka mau kurwat constituency kan long kan sai so ha ka wei ka sengi hoi nakleng jengi ngila pen kre ya ki data ki don kumba bangila propose menta ki don kumba shispa khat pra tali ki snong bat ki don kumba ship ho tali ki GS circle but population
katkum ke Hajar Khatway ke sensus Hajar Khatway kelong live usan hajar de hot ngimpat yo ya ke population ke batikna dari ni antat balap num no haduk mentahi kanom dunasyu ya ka san paujar kalaban poi syaki nruko hajar ro de kani ru kadi kuwe ni kriteria ya ke ba ngila ban yo ya ka blok de ingej bingila long qualify ya bro khaji kriteria ka syong stang haga government ban shim ya karai halon kani ka jingkerpat ke jungi kum ka komiti kidan ki snong ki bakham jingai dan rei kani ka jeka pedeng ke bangila propose kadai kum arpo kilometer tam ye kasyong government hakano ki jeka bakan jit namar kita jeka sekti tanjungi ro kilong bakluit mensim mahadu mentar ngiladon ba nyungut kita jeka ki balong lakloi ban ai ki jeka jongki lada ka sarkar ka menjur ban ai ka blok de kasyong ru government ngi skam bakin sapa ye ka sorbe de ye ka jeka sekin sajit na kleng jumpa government Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka batau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya